Sorkar Zila Langba Katanat Border Area Development Kalabret Kai Bat Persab Hadu Arpunriu Lak Arwar Hajar Dah kembali Cnai ke Ropwe Hasnong Mau Kopet Kasan kilometer Mau Kerwat Southwest Kasil District Hakaba Kani ke Ropwe Kampat Aj Jekri Paiba Penban Kelas New No Kat Gujing Toy Kani ke Ropwe Ringkat ke Wing Wall Bat ke Godang Na Mau Kopet Shaduli Lasna Langba ke Scheme State Plan Jong Senam Arjakat Lai Arjakat Sau Haka Jinglut ke Belong Arpunriu Lak Arwar Hajar Kat Gujing Tu Uba Iswa Nong Besar Vice President ke Hills Farmer Union Mau Kopet Unit Loong Banadu Belasna ya kategori hadu bakandas new no kipai ba kasnong makopen kimpat yo satya bakin kit ikmare watang uweiru kumta na kaliang ke HFU langbau presiden upa commander sangpliang kaladawa na katana poda area development bakan pai kmat lem halor kani kecing kinong rep kasnong makopen dak ba maromot bat pentrai kam ya kategori Ini kan yang dakam kan bahat na orang sulung nana ne sambut la en lai kasau thế nam chi là lấy nong khảo chỉ sẽ comment chỉ vấn chỉ đi chỉ chợ nhà này ở buổi mà cái mua đồng chi buổi chợ này buổi gì qua buôn con cái mình tới chi cả bạn khám tam là chỉ lòng rap thì cái rap họ siêu chính này đã thì lai sa ta khám tam hàng yang bukan kit ya mà thì chỉ lòng tây bù đã và buổi ăn này ở buổi thì kan long yang toy sibon ba ci ni Arab sibon ba ci kam kit abah ten re kalong ka ba sngusi ba mentaka sngi nak leng jungi kum ka seng Hill Farmer Union ya ban poy ni hachnong mau ko phet Southwest Kasil District ni kran nam ta ki kam hagbede bat kumna ban kentiu ka rep riang sidi ka thany ringi yo jingtip na ki paranong rep jungi bagadon ka robwe ka bala shna ndai ka bom trekam ndang lawan jingo hangne ni yo i ba kani ka skim kadai na du usnam arhajar khat lai khat sau ha ka jingbang tingka ka ba ar phun riu lak bat ngila khmi lenti ba kani kadai kan trekam kinong rep ruk la khmi lenti ba de ban trekam te nak leng jungi hi kum ka seng ni kwa ba kani kadai ban function kadai ban trekam ba kani rap sibun ni kit ka ba te nak leng jong ka Hill Farmer Union mau ko pet unit kan sali ikendo yo BADO ban kerpat ya u ba de ban trekam lane la da hab ban repair ru lane ban hab ai conversion bat kino ki scheme ru kasyong ha ka jing start jong BADO bat ki ki department dan renang leng jungi kum ki nongrap hi ngi sukwa ba kani ka de ban trekam bat ka de ban trekam kenang bakan yarap nam ta kit ka ba te ha ka bede bat ka jing penyaj la don ki jing ru nak leng jong ka Hill Farmer Union ru kilong ready kani ka unit hana mo ko phet kilong ready ban penyaj ya kani ka robwe te kamri ka office kamri ban don jing artatin kicudai baik ban pentrekam la ban repair lane ban peniat no baik kene ka mesin ka badon ru ngimtip ka syong haki expert ta mengikwa bakan trekam bat ka HFU mau ko pet unit kan sa sim ya ka benta ban peniat ya kane lane kano ka benta la da umdon nong peniat te nak leng jungi ngimkwa bak ar pun riulak kan chu sep ai hang ne reka de ban long ka jing mentoi dam ta jung kinong rap kijungi bat lada nak leng jung BADO umdon ni kalat gelenti te rengkat bak ni unit nang ne wat lese ngila bani kendu ru director lade se wadi ki bor sarkar ke minister baro kenang bakan ka robwe ka di ban trekam te nak leng jungi hi ngi kwa bakan trekam kenang bakan suk ke kit ka ba bakan ke jeka kalong ba internet ba bat ka ju kapor PE ke jingriat ru ban ya ju kalong ka ba lese kinong rep ki bala long kumba kilan met re ban mon pakit kinong we nong ar le ka ba ba te na ta ka daw ngi kwa bakan ke trekam ban ngi scam ba ka sarkar ka sngap ini ki jing dawa jungi